Uni UMLA ubalabat rukum UMDC jongka KHADC hadu sansin ulakeno yakani menhakas ngi palai hadin ka jinglet yakendu ya executive member in charge trade uba polling do ban ajing mudika council bakan pinbet ya ka jingtrikam jongka tanat trade katkum kikindon jongka trading by non-tribals act Katkum ka jingong uba Sanbor ka KHADC ka pynkheiñ ya ka kendon jongka act namar ka jingbetha ya ki nongkhayi barjala banwan pinthamai ya ki trading license bakin hab anlit shimbyang ya ki no objection certificate na ki Dorbar Shnong ba kiwe kabalongkum ka jing pindik ka ya ki nongkhayi habakili uba Sanbor ulo ong ba ka jingwan jong u sha KHADC banya kendu uba polling do kalong na ka benta banya sat ya ka hok jong ki nongkhayi barjala ki badeshi sha ki trai shnong trai muluk jong jila Meghalaya ki bamat shibun ki jing ha ka bai dei ba kam trading license ngawan hangne banya sat nagbanta ki genuine non-tribal traders namar haki banwan banyakan bari bapol mutasi nabanta kan namar ba hakini ki banagi blalen kapaning kong ka point kalong ba ngiyo ya ka complain ba kidon ki bakam yaladi bagati ki seng bahalang ki kam bagati seng bahalang te kidon laingut somut ki let cheki check license ki ong check license bangi dei seng bahalang bar kimio thu naga nagi seng ayu ki ong bangi dei NGOs tendala mi kum tu tangala khot meeting hakakat khandai tarik bat ki ong hoi bagi su ki ong bang yuan check license te ka bob sul ngo kalong ba phi how arajar ar hakapor banang MDC ngilawan ra ka ju ka resolution hat ko por kidon kini jing check license nei daki belong plain clothes Teatro puar ba ilong CM ba Roblin bangkwa yang boleh ba Roblin nong kendri ngadang don opposition do ka puar tingilap yum kini ki ai ngewan ra ya resolution hang ne apod council da ka bang ai jumut ya ka executive committee ka ba namar ka rules kala ong hang ne ka rules kala kan shai kada ka act juga trading by non-tribal regulation act biasa ne ka rule ngila submit ka resolution kalong ba ban check ya trading license kidai betang ki authority kadung kana ka anya la authorize betang ya ki authority juga dis council hat ko por nagaliang jongki enforcement juga dis council ki le check license ki len tangba kimdon uniform te hakapor ba ilong CM ba Roblin ngi mau ngila insist ko por resolution ila adopt ya ka ba henceforth kadkum ka anya bala pynkupbor ka dis council dai tang ki enforcement barki inspector ki bala pynkub daga executive committee jongka dis council le check ik license la dang ta ki sang bang ki mlaban le check license kila ban complain even individual ki riu shimet kena tai lada unong di dukan pynkheiñ ki anya ki kendon jongka Dorbar Shnong la ni jongka dis council shimet ru ki biru ki laban file ka complain daga jing tho sa urong ba Shnong lani shala dis council nre ban ong ba baki kin le direct ban rung haki dukan jong ki bagi le check mla kada hida dis council ta to na ko por jo barul ben to por kisa bu ka budget provision kisa thiet uniform kisa uniform yo brokhat na du warajar ar kisang ban le check license with full uniform te managa neru yang ne ngala khot meeting ba accept the authority in uniform pimla le check license tega jaga ngewara yang tu ngala khot meeting kilami ro kubor bandadin jong tu ka bangilami akor kubor kilaja ki lemwan choban check license tenga i ru statement jong ibapol kabila ai hagi negi kindiat tayo ba ki license ban issue license dai tangi ki genuine Meghalaya ki balaban proof genuine non-tribal of Meghalaya those who can prove themselves that they are the genuine Meghalayan genuine and non-tribal of Meghalaya. Haga juga por uba Sanbor ula pentip baka KHADC hadu menta kampat thau satia yaka tribunal kabala kdo haka an bakan kaban shong bishar yaki jing ujor halor ki jing jong ki nongkhayi barjala haka bai dei bat ka jing bamyo NOC na kirang ba Shnong ki Dorbar Shnong nekino kino ki jing ujor prasha yaki nongkhayi baki pynkheiñ yaki an Shnong ne jongka council